layo ban manjungo ya kayo hagasing sajan ringkat bat UCM ke Himamalim bat EM in charge markets mene kasing layo ban syong bat CM dan bulong ni bat itos Tawel Khan bat nya review ya kata proposal na kaliang jong ke Himamalim hak dia dai bat ki rukom penbet ki ba kila yarai ki ba kila ya penkret na kaliang bajong ki ti ila present ya kata proposal kumno kimut ban play hakanu rukom yanu ban sha yanu ban pat sha kumno ngin regulate bat kumno ngin pinduna dan ingin stagger shwa kanang bangin la ban guarantee dan ban pinti kena bangin buat hik ya kiken don baro kaba don kam ban ken mau hang ni kalong ba wat la ka sarkar kala aibor gi deputy commissioner ban pli hadu arpo percent jongki economic activities laki dei ki ru ni dei ru ban pet ya kan komlong jongki ke sa district ni dei ru ban pet ya kan komlong jong kata kayo bat hakadu kurukom kan long ka babha ban pli lami banum pli ti halor ka inspection ka bangila leg hakatu basngi ila suthu ba ho namal ba kilenti kisengkien hapo yau hi kilong ki ba khamret ni don kam ban pinduna ya kidukan ki bangin sha hakaju ka poru kila bun ki chin kerpat ki ba usie mula penpau na kaliang jong ki ba syong yau ki bla imbro shirta na katu ka yau ba kila shambun ki chin e tingi don kam ban balance bhai kini atli ka livelihood sadi ka kamai in jak po jong ki brio bat ka kwat ka khya da ka ba pikir ba bat da ka ba we will not leave anything to chance ti ha ka jing ya kren mene jongi mene ka sngi ngi la ya rai ba ngin sha ban pli sho tang khat san percent arhu percent usie mulawan ra ka jing kheng ba ngi don kumba 1000 aspa arhu ar tli ki dukan ya ka ba ngin phya ya kitu ki dukan ki bade ki fixed establishments bat kinong di madan ki bela don lupa ki kerteng bat usim ti halor kani ngila rai ba usim on work out ya kita ki arrangement hak ta rukom baya kini ki dukan ki bade ki fixed establishments ngin sha shwa tang shispa prapusan shisni kababut banna kitu 1000 aspa arpo arteli ki dukan kibangim pat khen ye kidukan do khai kidukan jur kita langi khen baro le kalong ko basaw haja tli kidukan po yo ngin sha shwa ban shong tang shispa prapusan tli shisni hakanu kudukam ngin pen shong kata un sepen bedusim un sele dekat numbering lanika system ke baun alot ye ki abkd terter bat kin sha kulta hakaju ka por ngila ong ba ya ki breu ki badil ki bade ya ki marbam bat ya ki essential commodities ki bingi ong ki bade ki perishable ki marput kila ban shong arsin shitayo ya ki wai pat ngin sha swatang shisil ki bakenthop ya ki pasa juti ki pasa khel ki pasa white kho bat ki wai ya ki ba kala don hi ka jing dawa tang ba ya ka ba menta lagi pli tang kat tu kat ni shismiru ngatai kala mit hi ya kata ka dima nalo kata UCM ula ong ba unsa pen kre bat ya kani ICM ru ila aibun ki jingmut bat ila yarai bangin hablong strict ha ka biadai bat ka jingrung jingmi hapo yo ki designated entry points UCM bat ki pulit CM kin saya penbek nang ba tang kitu ki entry point ki bala sha kin sha iki brio ban yarong na wei pat ngin khangshwa shipor kan don ka jing check ya ka temperature jong brio bat ter kumjuru nilarai baya ka wholesale market nak benta ki jhur ka retail market nak benta ki jhur ngimpat sha hayodo kandang ya hi ka tu ka jo ka arrangement ka bangi dang shom menta hangte hapo kidang shom menta hangte hapo anjali kumjuru ya kado bat ya kado kharu ngimpat sha bat ya kinong shong madan ki ba san spa san photeli san phongut ki ba don kerteng bala register bat usim un penshisha mau ki menteri kin penshisha ya kita leng bau osi batang ya kituru kin alot ya ki jaka ki bakter pang tingila IT hakabor ka jing start jong usim bat ki menteri jong ban regulate ban demarcate ya kita ki jaka hakarukam ka babiang knang bakan pinki kena ya kata ka social distancing ka bangiong kabaar kalong bangila batay baha ringkat bat DMHO ibadon ringkat bat police bat superintendent of police bangin day ban compromise hakabiri bat ka kya kino ki breo ki bawan shong hayo kin don kamban den ya ka N95 dan ya double mask bat ru kin hable ya ka vaccination ya kani usi mula ong pen so tho ngi so na ru ba ki por shwa ka lockdown bon na kinong shong yo ken thop ya ki try dukan ki staff ki dai juru
bat kiwe ki batray bala ki la dep ya ka vaccination te khnang bangin la ban kampen ploy ya ka niru ngin penlong ka special vaccination drive la shai bat la shisni khnang ba ki to gi bampat yo la kin la ban wan shakmat ni sngutho ba kini ki dei ki priority groups ki dei ki brio ya ka ba ngia depend lot baro hakajo ka por ki dei high risk namar ki kendo para bor man kasni bat mit bat step ya ki pat ba ti ngi kwa bakin long shwa ki ba layada na uni khnyang jingpang ta ka baki shim ya kaneka tika tikin di kidai katu kat ni kijing penbet na kaliang jongi tingin saat ya kata ka final list tang baka order jonga menta ka sila shai kala mi hi ngin le yu ka awareness ka publicity bat ni kerpat ya ki brio baro kan thop ya ki pat ba bat ki kinong wan thit shayo ru bakin long ki ba pikir kin long ki ba kar ki ba bot thikna ki kan don ngim dei ban ship sting ngila ongru lada jia kumno bangi detect tang ka wei ka case ru langi yo i bakidon ki symptomatic persons langi yo i bakadon kanu ka jing hensting ka jing bam satmet lani ka bam burom ni ki kendon ngin hap khang hi shisindon ngim la bande de kumbai pat ngin hap long strict na markani hi ngi kren chapang ka kot ka khya jong ki priu pa do ti nginget ba naka harukam penya ka jong sim nginget ba lingba ka jinge trailang jong baro ka district council ru kala kular ban ai ya ka jingerap lingba ki extra enforcement kan long ka ban yarap shibun na lor ki pulet joko sim bat na kaliang jong superintendent of police ki magistrates jong iru ngin sa ai ka jing kershan ka DIPR ni ong ban le ki announcement ki IEC ni labo bat ru le don kam manu ban le ki random testing nakapor shisin atayo ngin le ki random testing kum bangi le menta hapal tan bazar ha police bazar random testing every 2 weeks ban pentikna khnang bangin safeguard ya ka population baro bat ngin suthu lu ya ka jingdon jing em jong uni khnyang jingpang haga population hingangan kren bet ya ka e ka bangi yo i mo ka ba tang ha East Khasi Hills district ru ni don ar phosal hajar shispa sanpuk pratli total cases still now ki active ki duna ho ka positivity rate jongi ka de khandai percent kum belong menta ka e ka ba kham pin khuslai yangi ka de ka case fatality rate san spa new po hadu menta ka bamut 2.3% r point lai percent na shispa ki brio ki bio kem ni ujing pang ki khlat no kata ka bamut baladangi play shisendon ladangi sedang ban le ya ka open up ni penjen sorry ka lockdown lada ki brio kim pikir pat kham tam lada ki brio kim patre ban shim ya ka di ka jing ya da la ban long ba khambun shu ngin yo kem ni ujing pang lada tang shilak na ka population jong hi East Khasi Hills ru ni yo kem bat ka case fatality kadang ne kumju kata ka bamut ngin kot kumba hajar lai hajar ngot ki brio ki bandu no ela ka jingem ka choice ka de ya kata kan ngin choose bangin infect bon ngot kin yap bon ngot lani ngin vaccinate ngin shim ya ketika ki bangila yo i ki bala shim hi ya ketika ki khamduna ban yo kem ya ka jingpang ru bat ki bai la yo baro atli ki injection ki khamduna shibon ka jingpang ka bajur ka jing thia hospital bat ka jingyap ngiyo i ba khandai phawai percent 91% na kiba dei ban khlat no uni khnyang jingpang ki dei ki bam pat yo ya ka vaccination kini ki facts and figures ki ba ki doctor hi ai hi ka science hi ka peli ngi mdei bang issue thau hi ngin hap choose te ngai shapi ba pen suthu hi kata ki breu ki ba shongyeu ki breu ki ba dia kali ki breu ki ba hab basa ki ba hab bela ki dei ki high risk ngim kwa ba pen wan shiyeng ba pen bet jingpang hi khon ki ti ki parlok ki parajor ki merat ki me e jopi ki temen ki kro ki kwa ba phiru pen long safe khang ba ki weiru pen long safe ki bon ki long yeng ka long pesul si hadu kata ki la lose ki la do no yo nong kamai primary breadwinner jongki menta haka jingbetha ka bengi ai shaki shnong kala ya sha vaccination ki khatra hadu sapu saus nem bat ki sapu san snem shnong chane ngi ong kum no ki shnong sngo ba prioritize lani ai ker pangshwa yakitu ki single families ki longgi yang ki badon tang ikmi ne ikpa namar ngi yo i haka ri baro ko wei haka state jong iru ki don ki longgi yang ki bla dei ban du no ikmi pa haka ju ka por ki primary breadwinners ki la don ki longgi yang ki badu no yu bakamai hayem kalau ka bajenjar hadu kata ngi ong prioritize ki ne kumjuru ki mobile persons pat ki wei
hoot kidang don hi ki resist ki bang patre ngin ai ka jing pen thu ngin yarap ban pen thu Henry hakajuk kapor ni sultanat babon kilawan syakman. Laisni ngila peniat di vaccination hamuda nak bentak itu street vendors and hawkers. Labun ki belawan syakman. Bat mentaki bela syong polis bazar mentaki dai ki bela vaccinate sudah. Tik UCM ru ni sultanat bekiru kila syam khia halor kan. Ki itu ya kajing yada bat kajing yarap jang ni vaccination. Bat kiru ki kermen ba ngila ahila dang ya trailang ngin la ban. Bet so thu iki beriu bangila ban yada ya kadi.